Saya sempat ngakot subha bang apa yang subha itu diperamai berbalok kibiju snap ya ke channel. But nginya petang ya kajing pulih kajongi ha kajing dai bagai hima kajong blay. Ho ngada pulih ha ki por bermensyua na ke kitab yang pa orang bakar wei ke bakar san. Siapa kajing seng kajong Jesus Christ kajong hima. Ini pulih na kitab ui saya kalau nong bakandai ke banre banyo. Al mentangnya petang biang pat saya kira pakai jing pulih bar syua begini petangnya ka ini pernah mekli ajing duai tu ni duai yang gue eme a trial blay nak mentangan ke klimat ke Malaysia ini sesen pan ban petangnya ke jing pulih ke jongi ajing ada bagi hima ke jome ker ku yang ini bai ka Malaysia skor ba ka bangi pai sektin jome men so tu khamba ban pun kre de banong ke nong shang snong ha ta hima ke jome ini parong ibu tibi panak teng Yesus amen ha syua begini long ke nong shang snong ha kanu hima ikwa ru bantim siapang usim jong kata hima ulong bukumnu naman ngido ni kabor banjit te kumta ni ha bantip shua ya ta usim ujongi bat onda bangla tip ru ngidai bantip tikna kajing long jong ugalong bukumnu nginda pule pot enak tin jong blai nangkong nya pai na ka gospel kad kum Yohanes kalong khatsan kad khat ka ba khandai ka bong kumni kabong kumba ukpa ula it janga kum tangaru nga it ya pi to penyai ne ha kata kajing it ka jonga hang ni Jesus Christ ubadap da kajing it ni setenat bandon hapo jong uta unong sinsyar ubadap da kajing it ban ni tip ru bolong bos ngaurit ni kwa ban pule na ka sitiu apostol Paul saki pra bangai ya Filipi kalong ga baar ada khot ka banyau bat pra ka beso engi ya jing long ka jong Jesus Christ ka ba ongum ne hanrei ula pen sudai la de udah syem ya ka don merau haba ula jelong ha ka jing serim ki breu te habala syem ya baha ka rukam kumu breu ula le ret ya la de haba ula jelong uba kongu wat hadu ka jing yap ho ka jing yap kading penaken hang ne Jesus Christ la pen bolong uba ngau ret bar ba kongu te kumta kinong song snong ke bandan ha pok hima jung ki de banlong kumju ke basngauret ke bakongo bat ke badap da gajing it nang ta ubak loy ban map kajing long jung Jesus Christ kalong ubak loy ban map ngin pet ya ka tu kajing syam jung tu bri ubayap siliang mo ubapang bat ubala penherna tunum ying ha kal nong ka basan Lukas kad ka ba arpau hane ke tu yangi siapang Jesus Christ. Habau liyo iti ya kajinget jongki ula ong hau ko briu lama no yame yagi pop jome. Jesus Christ udon ya kata kajing terang bajing angnut ban map yagi pop jongi. Ukloi bakloi ban map. Tengi kwa hiru bandon kum hapo jong ta usim ane unong sinsyar ubakloi ban map. Ban nginom kwa bandon hakanu ke bor sinsyar kaba omdon ke jing map. Namang ini tangki priu. Kibat lot, akibat dap ke jing runa, ke jing baklas sudah. Tena kata kadang ngidon kam. Ya ubri ubadon, ya usim ubadon, ya kata ka mensim ke bakluar ban map. Hang nengin yo iru, ya Jesus Christ. Bau don ya ke jing sengusin Yin pai bat ngan naga gospel kat kumatias kalong khat saw. Kat kaba khat saw kong ni. Habau jisuru ulami no. Ulayo iyo pai ba babun. Paulas ngausin yaki. Walaupun kia yaki bapang jongki. Hanging iyo iya utaus im jongi. Jesus Christ. Ulong badap lagi jing sausin Ubakloy ban map. Nang tau badap lagi jing Tekum tangiru. Larangi kuak ban long kinong syong sinong ngapo kata kima. Ngide ban long ki badap lagi jing Ubakloy ban map. Bagi balas bon. Kumta ter. In pairu nakastiu apostol Petrus. Kalnong kaba kasih berengkong kalnong besan kerkhot bahnyau hang ne uba pendap ya kajinon kam jongi bawa keluar ban penjanai yangi we Petrus kalnong kaba san kerkhot bahnyau kaba onggum ne dak ba bread alo jong ya kajing kuslai jong pi baro na ba usuma sukher ma syapang jong pi hang ne ka pen ba Jesus Christ ngila ban chania ya ngila ban bread lut kajing kajing nyenjar jongi namar dai ma busumar sukher
bepek jinan kam jongi man la ka khalimat khat ka ba sipau ru ka ong ni udai ma u bu pensai bor yangi ba ai bor hangi bin im ga jing im ga ba te u blai ga jing ai baro ula khat ya phi sya kata ka buram bom jukut jang u how chris onda pila sya sitom khendiat por na u hiken unda penjana ya phi unda pen scam unda pensai bor hang ne ga thu yangi pada Jesus Christ uban pen scam yangi uban pensai bor yangi uban ai hangi ya kata ka bor ka bangila ban im ka jing im ka ba derur ban kini kide ki jing hikai ki bang yo na ka tin jong blai kom ki khon ki hajar ki jong Jesus Christ ha shua begin rung sya kata ki ma ka jong ngiliu ik tangkat tu ka ne kita ki jing long jong Jesus Christ ubalong i mu jong i badap da ki jing it ubas ngong sen ai ubakloi ban ma bau boleh asbon busumar sukher o bala ruban ai hangi ya ka jing im babam jukut ukloi ban thau thma yangi ban pen thma ya ka jing im jongi ho ya man ta hingi nam patla ban im mi kita ka jing im bar khoi ki balajer ka teng hang ni namar ngilong kibriu ki batlot bar ki badap da ka jing da ka pop sudah ngila ban ong ka jing baman sudah henrei kalong ka basngau tenat ban perkhat pat ba Jesus Christ us im jongi unsa thau thma yangi ha ka jing wan arsien jong u hoi karai ka ka jongi menta ban rai hang no ngin don ba unus im bengin don hang ne la dang ipet na ka chitiu apostol Paul ben sya ki prabu ya Filipi na dugar khar bar pau kong gum ne na mar kata ka jing long Christ nong jongi ka long habneng ha ka jaka ka ba Jesus Christ dan nang taru ngiap khmi yaw nong penem mu Jesus Christ bau try uban thau thmai ka met ka jinglong rangli jongi ya ka ban pelong ya ka sidur bat ka met ka burom jongu ka ba kum kata ka jing pentrai da ka ba ula ru wat ban pendam ya ke baro halade hang ne mentang yang pala ban don lut ikini ki jinglong baro khat da ka bor jongi sisyang inom la ban le ya kata handai tang da ka bor ka jong Jesus Christ ku muli pule menne na ka Siu Petrus kanong basan ka khat ka bisipau ka ba kren ba ula ban pelong yangi ki bajanai un pen thamai ka jinglong jongi karai ka syong hangi bat une usim ubangi kwa bandon hapok ka jing sensar ka jong ulong ubam jukut ngili pule ka hima jong u ka banne bam jukut ban em bam jukut baru lemdangi don yakini ki jinglong kumba ulong nginom la ngin sonong wei langi don ka jing syun ka jing bisni langi don ka jing isi langi mla ban map nginom la ban long ginong syong snong hapo jong tau sim namar ngin long nong wei pen ban hakmat jong u te kumta ka jing pen kre jongi ban long ki nong syong snong ki khon ki hajar hapo ki hima ka jong u kalong ban pen seriem yangi bat u haki ai baro komolong takabor jongi ngimla banle dalaka jong kabor dalaka jong kabut dalaka jong jingstan iron kamhi ya kabor jong munsim bakut namar Jesus Christ hilokran ya kata haga gospel kar kum Yohanes kalnong kabakhat sao kar kabakhat san bakan riu wong gumni ular pi janga tu sumar ya hukum jonga kini hukum jong Jesus Christ hukum jong jing hukum jong jing ma hukum jong jing le isnai ka hukum jong jing le asbon kini hukum ke bau Jesus Christ wai hoi mdai tang kita hendrai ka hukum ka bokong santam ka bau Jesus Christ ukran kini siapang ki hukum ni sia beteng banyak kran siapang kita ki hukum ki an ki kanun jong kata kahima ban ngidei ban long ru ki bas ngaurit ki ba kloi ban ko ngu ya kita ki jing penyat jong kata kahima hendrai Jesus Christ utip baraka bo jongi nginom la ban le kata ngaru ngan duwai wong yau pa teun aya pi ya wai pat unong pentengen bau nyok syong sa lambat pi halakarta yau mensim ka jing sisyaken ya ubah kepercai kamla ban pediang naba kam yo iu lemne kam itu yo handrai pi itu yo nama yaisa bat pi unlong ru ha pi ban penkre yangi ban rung sya kata kima ka jong Jesus Christ dala ka jong ka bor nginom la kemo omne
Ngidan kami kabor ka jong umunsim bakoi. U Jesus Christ upun kre. Yangi iwe piwe. Da ka jing don jong umunsim bakoi. Ban ai hangi ya kata ka jing la. Bangin kibri ko penyedai dur. Bat kita ki hukum jong kata ki hima. Ni siapa kambenya? Hadin. Siapa yang ki hukum ki badai bat kata ki hima. Ngan ai introduction kendit. Hakanya dai bat kata. Om jula banyak lekai kan ujing lekai kena don kirul ki an jing lekai. Wat ujing lekai ludui berit Dan ujing lekai marble kena. Kira lagi jong ki an ki bengiap ban but. Unu kena bom trek ban but itu ki an sisa umla banyak lekai. Kanu kenun jong kinu lekai bat kita ki parlok. Tu tang siapa jadian pada ya kita ki an ki kanun ki hukum ke jong Jesus Christ. Ki ba udon na ka bentaban penyai ya khima jong. Kima jong jing it, kima jong jing spon, kima jong jing snauret, kima jong jing kongo, kima jong jing kloy ban map. Do ben ku yang i wei pi wei. Ka bengi pen krek ban priang ya utaus mu jongi. Bada kabor jong mesti makut. Un thau dur yangi. Banyak seriem baru Jesus Christ. Nama lakot yangi. Ban but ban nget yau Jesus Christ. Hakasti ka ban kong jong Petrus ngnya pai khendiat. Hakasti ben kong jong Petrus kal nang ka ba hang ni ngin pej yang ila khot ban long kita ki ba pertobot of Jesus Christ nadu ka khot ka bar puai ngan puli nama sya kane kain la khot yapi na ba ukris ru ulasya na ka benta jong i da ka ba ino ya ka kom yang i khnang banginyo but hakita jing jam jong ubam shimla la pop lemle om shimla syam ya ka asap hakasintur jong Jesus Christ karukom na kabanta jongi. Demonstrate ane upen ya kata ka jenglong ka jong. Ulong ubukum no. Baru kwa iru yang i kinong syong hapok hima jong. Ban seriem ya jenglong jong. Ban pertubut ya jeng ka jong. Ban long kiba kloy, ban map kiba dat ka jeng i, kiba lesbon, bat kiba kongu, bat kiba ngaurit. Kata ka jenglong. Kabau Jesus Christ ukwa ya kita nong syong jongu ban long srim kum mau tongi duai ban penkot ene jingkran ngi se peteng biang hagawe pat kapor ya ngo eme atrai sisen pat naga bentakan kubor malai ngi hagnya dai bat ka hima ka jomi ban kre yangi ban long ginong syong hapok kata hima da ka bangi pertubot ya jing long ka jomi Jesu handrai ngi tepat baraka bor jongi hinom la ban long kumta tanaga bor jong musim khoj Waman pensai boring i wei pi wei bangila ban srim ya meu Jesus Christ kis try jongi uban sinsyar ki bam jukut ban kra yangi ban long ki khun ki hajar ki jongi khnang bila ban emren kat ban mi ki bam jukut thamra dan ka no jing so thot ki jing so wet namar ngi srim ban meu Jesus Christ yagini barong ibu tibi panak dem Jesus amen.